Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ban duh ïa la ka ïing shong ïing sah kam dei satia kaba suk. Naba bun sien kum ki briew kim lah ruh khlem da jaw ummat haba kynmaw ïa kaei kaba la jia. Bad kane ka la jia ruh ïa ka Kong Linit Kharjana kaba la jaw ummat katba ka dang pdiang ïa ki lad jingïarap na ka seng ki nongñiah kali, hadien ba kane ka longkmie ka la duh noh ïa ka ïing sah ha ki thylliej ding kiba la bam shngiam ïa ka ïing baroh kawei ha ka miet jong ka 24 tarik u Nailaber 2022. Ha kane ka sngi ka JACPV Eastern West Khasi Hills District ha ka jingïasnoh kti lang bad ki riew rangbah ka la noh jingïarap haduh lai ban ka tin sop ïing bad da ka song pisa. Ngi wan shane ban ai kane ka jingïarap lyngba i Bah Let, i paralok jong ngi la pyntip ïa ngi. Te ngi kham don ha kano kano ka seng tang ba ngi dei ki riew paidbah. Te ngin ai lang ka jingïarap ïa i longïing ma ba shem ïa ka jingjynjar. Te katba lah ei, ngi ka sot ngi shu ïarap lyngba kane ka seng ngi wan lang shane. To ngi na ka liang jong ka Joint Action Committee of Passenger Vehicle napoh ka Eastern West Khasi Hills jong ngi. Hadien ba ngi la ïoh jingtip ïa kane ka jingpluh ïing, wat la ka la long kham hadien khyndiat, hynrei na ka liang jong ngi ngi shim la kren dien. Ngi la shong pyrkhat kaei ba ngin leh ba ngin synñiang ïa kane ka jingshem jingjynjar kine lanot jong kane ka dong ka thaiñ jong ka Kyrshan hangne hapoh Nongthliew. Te lyngba i jingai i barit ngi la wan shane ryngkat ka association jong ka Nongthliew area pyllun baroh kawei, ryngkat ruh bad i riew paidbah kiba la kyrshan ban synñiang lem, wat i long jingai i barit ruh, hynrei long pat jingkyrkhu na bynta ka ïing ka sem. Na ka liang jong ka Joint Action Committee ngi la shu wan ban synñiang noh tang da ka tin bad ryngkat ka song pisa sha kane ka longïing hangne hapoh Nongthliew Kyrshan hangne. Ngi kyrpad ruh ïa ki longïing ba kin shim ïa kine ki jingai jong ngi, wat la i long barit ruh, ai ban long jingkyrkhu ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem bad nangne shakhmat. To ïai don ryngkat bad U Blei ruh, shaniah ryngkat ruh ha ka kti jong U Blei kumno ba un lah ban pyntngen ïa ka dohnud ka jong phi, ka mynsiem ka jong phi baroh shi ïing shi sem.